balai ki paj kari ki phai khmat syaga VPP. Habangi phai syak election MP badang Shudep. Ngimla banlen ya kene kajing shisha baka VPP kadai kawai na ki parti bagi paj kari ki sengau it bas sengau syania. Ya gane ngiyo i haka election MP ki briu klam benut ya kabai sengi kabai kali ki yale shitom banle syakijing yalang pajba ka parti. Khamtam kila penjawab dan burom yau kertong jong ka parti. Da kajing jawab ka bahe bha kumta ngem artatin syu banong baka parti VPP kadai kawai ni ki parti baki briu ki it hakine ki por. Dadangi phai ha social media haki comment section khamtam ha YouTube ladap bait daki comment baki ong hau pra kane ka penti kena baka jing it pra upat kari khasi kadai ka bakhlain hakane ka por tungin ya phai bat nga khendiat balai ki pat kari khasi ki it pra hadu kane kamaneng kong ki ong light na ka VPP amdan jing syania syu ya ki wei ki parti namar por election ki kular da kumwei dala jopat ki la syet kelah kebenta kebar ki ong bangi kwa ya kejing kelah haga sensyar kadar ngi kwa banjo ya kejing sensyar ka bahok bat bakhuj kebenta kebalai kejing kiu jong kiram jong ka sarkar ka penting bat penartatin ya kalawei ki pat kari kumta ki phai khmat sya ka VPP kebenta kebasau kejing kiu kerdan jong ka state ha kejing dugru kadai kawai bapen pau ya kejing telot jong kane ka sarkar kumta ki pai ki phai sya ka VPP kabenta kabasan kejing no siliang ka sensyar kadar hapdeng baduk badrus pa ne ki bor bahalor baki ong menta ki high level kadai kawai kadau baki barit baria ki phai khmat sya ka VPP kabenta kabandru kejing don kinong yalam ne kinong kitkam ki ba ki pajba ki ij ba sengau tenat kapen khlain bat penhun ya ka mensim kinong kershan ka parti kabenta ka banyo kajing kwa palat jong ki wei ki seng rulum bandon ha ka sarkar ka perlong ya ki pajba ki ba ij ya ki seng rulum bakin phai khmat be sya ka VPP kabenta ka bapra kajing don ki MLA ki ba ya site la hajing dorbar ne hasurok kumta ki paj kari ki i don jingkermen hakene ka parti kabenta ka bakhandai kajing don jong ka social media kayarap baki paj kari kinjo i batip bat sengau thu ya kanong rim jong kane ka parti kabenta ka basipeu kajing don iba arden namari ba arden ide ibriu baki pajba ki i bat sengau tenat kumta ki briu ki sengau tenat ya kane ka parti ru hoi kidang don sibun kidaw pelong ya ka parti VPP bakan khlain handrai ngimla banyulut namarkan jerong ka video kublai sibun ladap sengau tenat ya kane ka channel sa komen ngin saya kenduk pat ha ka pat ka video